Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kaperthai kabarang yakun persya ya kajingpang tuberculosis lani TB ka India kadai kari kabadon buntam kinongpang kibalaklat no na kani kajingpang. Henry kajingdon kini kijing baro kajing kermen kawan na kakana kabadang rit kakarta kabadai na kajela Meghalaya kabala shimti banyakun persya ya kani kajingpang. Ka abha es nongrum kabadang hanyaw Snem kakarta kakana pule kabadang pule ha ka class 2 jong ka Little Flower School kadai ka khunrit nikshe mitra kabadang khana tam na Meghalaya kakerteng kabaay da ka sarkar India lingba ka National TB Elimination Program sya kito kibaay jingkershan sya kinongpang TB kajinglong shimet jong ka abha kapalong yaka kabriyo kabakerpang ha ka jingrit kakarta barha ka jing angnut ban Ïarap kelasdang ban lum Pisa na kabenta kinongpang TB da kabapendan kam tang da ka Pisa bagi kemeki kpa lani ki kur ki jat ki ai kum ka pocket money ka abha ka juthiet da ki jing bam batei ya kamet bat ai sya kinongpang hakeleng ka jela ka abha ka sotho baka kam ka babyang ka Ïarap ban penklan ye kinongpang ha kapor baki khun ya ka jingpang kala ai jingkermen omtang da ka babam Henry da ka jingwan poi syaka syakishnong babun ka kami jong ka abha da ka jingsau komen bat sngo sarong kala ong baka abha kam sotho baka ta ka benta ka barit ka baka le ka bala banlong ka jingker khu ka bakraw ha ka jingim jong uwei ubriu ka abha kam yakun tang ya ka tibi kalong ru ka lado ha ka taekwondo ha ka kerdan state level ha ka ba kalara ya ka takma rupa bat ka deiru ka lado baritam ha ka jingya mare marathon ki Khynnah rit ha ka por bakadang Snem ka karta ka abha kam dei tang marwei ha ka ni ka jingya khun habaro ka wei kari ki don hado arlak san phulai hajar pras pa khandai ngut ki niksha mitras ki balaya shimbenta ban kershan ye ki nongpang tibi ha Meghalaya hi ki don laispa khat saungut ki niksha mitra ki balaya shim ban Ïarap ye ki hajar laispa arpunyongut ki nongpang kania ka pen iru bada ka jingkershan jong ki patba kala ban pen kala shisha ya ka imlang salang bat kala ban pen job persha ya ka ni ka jingpang ka sarkar India lingba ka NTEP kala bu thong ban pendu sundan ya ka TB hado usnem hajar arpusan san Snem shwa ka thong jong ka perthei ka abha kala ai jing hikai shengi baro baka karta kam dei ka jing ban Ïarap ka jingkwa ban tip ka jing briu bat ka mensiam ban pen kalai ka perthei ka pen I ya ka jing khon persha ya ka TB kam long tang na ki dawai Henry halor ka jing trelang bat ka jing khlan ka mensiam